report. Ka Fkjgp Nongstoiñ Circle kala penlon ka jing Jurip ia ka Nongstoiñ Civil Hospital ka belawan rai ka jing Sokia halor ka jing bembiang ki jaka ajing Sumar. Ha ka ni ka jing let Jurip la pau shai ki jing duna ki babun kum ha ki tiar ajing Sumar ki doktor ki kali kit nong pang bat ki dawai ki bakongsan. Kani ka jaka jing Sumar ka ya kendu jing ru halor ka jing bun briau palat hapok ka kamra ka kelung ka jing duna ki doktor ki batebin ba ka jing duna ka liang ki outpatient department. Kani ka sengkala kentu ki bor penyat ban wengi kini ki jing ban pen tray kami ka ICU ban pen buon ki nong tray ban pen bhaga jing shakri na ka benta ki pat ba. Kani ka sengkala pentikna bakan sa but dian halor kini ki jing bat ki bor ki bedek mi kot ka kya. Hakani ka por ngilap siyaba ka jing duna kaba kong san kalong ba ka jing duna habi dei bat ki man power. Kiman pawar yo I hangni ba naduk ki doktor, naduk ki nurse, naduk ki security, naduk ki bakan top bet ki ba tre hangni hapo civil hospital yo I ta ka jing duna. Abang ile cupo yo I ba ya ka jaka OPD ngilap ba kadai ka jaka ka ba khamnya ile chiki ward ba per ngilap chibun ki jing duna hakabi dei bat ka jing thia ki nong thia pang. Ka kenhun ki nong Sumar Maryang